Presiden ka KSU North Khasi Hills District ba Ferdinand Karkamni hagjan miet jangka katsan trek uno apra hajar arpuar. Habagran hikinong to kubor, ulapha yau kerwo sya usembut menteri rang ba kejala Meghalaya ba Preston Tensong ba udai bandale homework hasyawun ajingkren hikinong pathai kubor, bad kania kelalong halor kejingkren jong ba Preston Tensong. Ba ulakam bagi arpuar teligishnong ke bahab ke blok 2 kidang de ke bahab supok Asam. Ya kini kejengkeren ubah Ferdinand Karkamni ulakran patba hadin kejeng kendo yo Deputy Commissioner halor kejenglet ban ujor ke KSU ya kejengja kebelajar hakesnong umsau lom dorbar ha blok 2. La ban kedau hang ni ubah Preston Tensong ulakran skinong to okubor bat kamru baki arpu artli gisnong ki bahab karat nongtung kidang dei ki bahab cek Asam haduk kini gisngi. Bat buloong bak sorkar Meghalaya kan trishtom ban penuan pai biang yakini gisnong copot usam kejela Meghalaya. Ubah Ferdinand Karkamni haba pensyah helor kini kejingkam jong ba Preston Tensong uloong baki patba ke basyong basa kini ki arpu art ligisnong kini ki khasi. Bat ki bakwa bandon bet apa uput usam ke Meghalaya bat kim kwa da lele ru ban syak kentup syak Asam ha kejingkran penbet puat akubat ke baar ha pedeng ke Asam bat ke Meghalaya. Ubah Ferdinand Karkamni uloong bokwa ban penken mau bah kesnem syajar kendai sepasan puwei. Ha kapor bapia eki Autonomous Council jong United Khasijantia bat Mikir Hills. Hang tu le isyai leng baki kot kisla baka Mikir Hills kadai syeduk khamat jong kasnong ummat. Kabadish khamat kawa umyam. Bat kidan tang kumba khat pratli gisnong bat omdai arpu artli kumbalakam do ba Preston Tensong. Bat kini ki khat pratli gisnong dagabor kilasya penhap no syaka blok 2. Uloong bagi jengkam jong ba Preston Tensong bagi ni kat pratli gisnong ki hap syaka Asam. Kadai kejingkran ban penduk mensia megi patba ki basa akitan kaput ki berang angnut ba kesorkar jala Meghalaya kan om penhap iki syapok kejala Asam. Ha kajinge penbet puat akawat ke baar. Daga bebenrap ru bau ba Preston Tensong uong bagi ni gisnong ki hap sya Asam. Haba kim yo AA ruem nak Asam naduk ki kampen roy ni gijing mentoy beper. Haduk kini kisnem, bat kipat ba kini kisnong kidani ki epic jong kejala Meghalaya. Katkum ke Mikir Hills hakas nam syajar kendai sepasan puwei kaladon ka jengle jong ulat kejala bai kini kisnong on penhap jubor no sya ke Mikir Hills. Bala dapat ikijing to jeng tarbaro kani ke Mikir Hills kadai sya khamat jong kawa umyam. Bat kejingkam begini kisnong ken hap syaka Asam kadai kejingkran lapla klam dawat beniak bha. Namar wat kira temen kelepen pau bagani kejing pihak iki Autonomous Council hakini kisnem la syulek don bor bet daulat kejela klem kejing menjurlang dagi pat ba khasi hakita kisnem. Kumta uloong bau ba Preston Tensong uladi banwat jeng tip sywa. Ba nakliang jong u menteri sembut menteri ba Preston Tensong uong ba kini ki arp artli kisnong ki hap sya Asam. Te nakliang jong ni kaseng bangi ko ban pensyai ngatrai Pindai mengemau yo usnam kat kenai sepasan puai kadai kapor baya pihak ia kini ki council Autonomous Council jong ka United Khasi Anjantia bat ka Mikir Hills ang tu ya ka kot yo isyai bala tho ba ya kani partition jong Mikir Hills kaya syakmat jong umat kabadai kawa ban poi syakawa jong umyam kabadai syati kitan syakmat umat umlaper te kini ki kamdei kajing baklaru kamdei arpu artli gisnong kidan tang kumba khat pratli gisnong kini khat pratli gisnong da ka bor jing sya klon ban encroachment kila penhap no syapo ke blok 2 te kai ka bang aso ban ong ya u sembut menteri rang ba ka keruak basai ngatrai pidon kam ban le humok bapatam ya ban pule bhai ti kot usnam ka knai spa san puai namar ban syong ba kini gisnong ki khat pratli gisnong ki badon sya Asam kalong ke babakala namar ba kamdon kanu kaba ki development ki paper baka Asam ka syai ai siti ki thad but hadu mentaru ngiui ba lada ki donru ki katu kanne ki bun ki bangi ngiui ru jong ka Meghalaya kadon but what ka school jong ki SU ru kadon hakte po cetelong te lada ngi pet yakum ka Mikir Hills hoi kadon kata ka jing ai po snam ka kanai spa san puai lemba jong governor ba yakini kicaka langat syapo jong ka Mikir Hills hendrai larpi pet ba kum ka jing tho ban yo iru ba kadon bala mention hang tu kadai syahmat jong umyam tengah try bangin ya keren tang manlat jenhau ba kini khat pastli gisnong kidai syapo jong ka Asam kalong ke iki ke bakla
namar ngan penkenwa biak bat ngatip ru lemba kiru teman ki bangilai kendo nadu kisnem mensua ki ba khat san snem khat ar snem ei kila juong ba kita ki kot ki bla sign da kita ki governor apor phia ini ki autonomous council kadai ba claim ka concern lani ka will jong kini ki pai ba khasi ki jugi ki badan site kisnong te la phi sutu ya kata bat lada phiong ba kangat sha asam phi de kli shona ki pai ba la ki pai ba ki jongi ki khasi ki jongi ki kwa mandon sha mekliane ki kwa mandon sha asam kata kadai ke jingkli ngabu sha ba pastun tensong ba don kam ya phi ba phile humok don kam ru phile sha po fil phile sha umat phile sha umtli sha madan umbang bat kumta ter ba phi sutu ba ka will jong ki breu nadu shwa ka knais pa san poi ru ki dei ki bakwa mandon spo meklia bat hadin ba pia tho iti kot lumba ju governor ru ka knais pa san poi ban perngat shamikir hills ru ki pai ba no shrong hangtei ki don ka jimbitar bat ki don haji hele hadu menta meneru ba ki kwa bai mandon shamiklia bat nganoi pi ki pai ba nadu tik snem hadu menta kim kham shong klik ti bat ki yakun bai namta ka hok ka jongki Uba Ferdinand Kharkam ni ulapun pauru bagajing temu jong sarkar jela banbo iki border outpost hak snong that rang bat rat terso hak bagi pat ba iklepen pau bagi ni border outpost kemdai bandon hak ni gisnong namar ni gisnong kiri ki badan apadeng kajing syongsok bat kesenjuk kirang ba snong border area iklepen pau baladai banbo ikni ki border outpost syakasnong ummat bat teli kumta na kaliang kaseng kaladawa badai ban pun urlong ya kani jing terang jugi pat ba ki basyong ya kitan kaput namar kitip khambha ya ke jinglong jingman baro te kibreu nakti kisnong kilapun paul pa ya ka jing bitar bakim kwa bakin don hakti kisnong namar di kisnong ki basyong suk syong sain henry ki sunjuk ki nomba kisnong jok kini khatpritli kisnong ki kwa ba kandon shopo umat bat shopo umtli te naliang jungi kum kaseng ki esiru ngi ai ya ka jingkershan ya ki sunjuk ki nomba kisnong henry bat hajuk opor ngaso ban balada kwa banbu shopo right terso shopo tharang henry umla banbu sya umat lani shopo umtli ngaso kalong ke iki babakla namar baka asam menta kala don lupa hapo ki BOP kala don hapo umru kala don hapo madan ungwang kala don hapo umat umlaper te kini lai tli kala don lupa nagaliang jong ka asam hari nagaliang jong ka meklia ka kwa banbu syabar jong ka blok 2 ka bade shopo right terso bat shopo tharang te lada ka government jong ka jela ka jungi ka shibkhia umdei shu benong tang arteliru da fika banbu bu hadu sandu teliru ki badai si thain madan umbang ki badai spo umteli ki badai spo umat umlaper ki badai hapo jatolong bar kumta teter balada don kam ya kaman power ne don kam ya kinong tre ban prisnai te ki kam bakin sa ban tolong ya ka BOP neliang jung ki dekat ki jungi ban pora jung tung ki kloi ban tre mon sobha ban prisna wat ong ban ap pahararu neliang ki dekat jung kaseng hapo karat nong tung wat hadisik wat jelai bro huai ngilong ki bakloi ban don mentalang ki nrei ban ong pat ban bu ya ka BOP hapo tharang bat harai terso kalong ke ge babokla bat kam nam don kanu ka ban ai jimuntoi pai ba nong shnong sa te than ba ya ka jingdon ju ti BOP bala ring kren hako molsnai oposu mau pi kini ki jaka kimde shu ben long tang ki opos kala dei ban kala ki police station ba ki man power ki dei mandon om dunai ki lai pos hapongot ba kin suthu ba ka ika kamram go juki ba ki don hapo ki khaput ban ai jingeda ki pai ba sheti ki thain bala da ai jingeda kum kani ka jingjia po umsaw lum darbar lada ki jinga ka lada ka jing ya step jong u border magistrate bat jong ka opos nang tai mathrai ka ramdon kanuno ka jingthwat jong ki tu ki pulit asam lane nak po jong ki state forest asam ban thwat ya ki shadu spo ki shlong hapo umsaw lum darbar